India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. U Jumai uba khlaiñ bor la ong ba u la pynkhynñiuh ïa ka thaiñ West jong ka Torgi ha ka sngi nyngkong, ha kaba katto katne ki ïing mala ki la or pait bad julor khyndiat khynsoit. Hynrei la ong ba ym shym la ïoh jingtip pat ban don kiba ngat ne mynsaw ha une u Jumai ha katei ka sngi. La ong ba utei u Jumai uba don ïa ka jingkhlaiñ kaba 6.1 magnitude bad ka jaka ba utei u Jumai u kham ñion eh ka dei ha ka shnong Sindargi hapoh ka thaiñ Bili Kesar. Katkum ki kaiphod na ka Disaster Emergency Management Agency, bad la ong ba utei u Jumai u la khynñiuh ha ka por kumba 10:48 jong katei ka miet sngi nyngkong. Ïa utei u Jumai la ïohsngew ruh na ka nongbah Istanbul bad na kiwei de ki thaiñ ba marjan jong ka Bursa, Manisa bad Izmir. La ïathuh ba ka tnat pathai khubor jong ka Haberturk. Haba ïadei bad kane, la ong ba ka Singirgi ruh ha Unailar ka la shah lynshop ha u Jumai uba 6.1 magnitude ka jingkhlaiñ. Ha kaba uwei u briew u la khlad noh syndon bad katto katne ngut pat ki la mynsaw na utei u Jumai ha katei ka sien. Naduh katei ka sien, ka thaiñ Bili Kesar ka la sakhi ïa kiba bun tylli ki jingkhynñiuh Jumai, kiba rit bad ki bom da khlaiñ bor haduh katta. Namar la ong ba ka Torgi ka don ha ka bynta jong ka sla khyndew kaba long kloi bha ban shah ktah ha ki Jumai bad kiba lah ruh ban jia khah khah lada ïanujor bad kiwei pat ki bynta jong ka pyrthei.